Hagani ka porpat sa hisien nga kwa ban hikay fi na kaktien ka jong Blei knang ba gani kaktien ka jong Blei kan long ka baay men sim yapi. Shisha habang ngipuli kaktien ngi ba gani kaktien kaya thu lupa gi aka baro ki ban sadya. La ka day haka pertaine ka ban sadya yaw tau briu ubabut bat ubambut yaw Jesus Christ. Pagkaktien ka jong Blei ka hikay na kapor siya kapor ya ka ba habang isnap ya gani kaktien bat habang inget ya gani kaktien. Sisya ka kaktien ka pendap lot ya ka taga ka ba kakalakular. Barang kwa abanong ifi ka kapor ka ba mantah habang ipuli ka kaktien. Ka jingkerman yang ki bubut ya u. Bar omtang katahan rey ngi wada lagi jong ki kamat ki jongi ru. Ya ka ka ba Blei ha ka jingim ka jongi. Haka ni kapor nga kwa ban kren ya ka ka subject ya ka ba utray bu ha ka download jonga ba kata kalong. Ba Blei Un siew by lutksan ya pi. Blei Un siew ya ka by lutksan. Habang apa ya kaktien ka jong Blei by lutksan ka bamut pindu bahadin nang ta fin sayo. Pila ban lut no handrei hang ta fin sayo pediang. Utray Un siew ya ka by lutksan. Balay nga kwa ban kren ni nga kwa ban hikay na kaktien ka jong Blei. Baladang nga puli na kaktien ka jong Blei nga iswa na gani ka benta na ka gospel jong Yones kan lanong ka bakatan riyo gani ka bakatan riyo ko angkum ni. Sa shibit arbit te pinom yo iya nga bat sa shibit arbit pat te pin sa yo iya nga nabangan sa letno siya uta ukpa. Namar kata ki ba nagisenran jong uklay kren perlok. Kalong ayu kani ya kabaw laong hangi sa shibit arbit te pinom yo iya nga bat sa shibit arbit te pin yo ipat ya nga bat haba ngan sa letno siya ukpa. Kababal gitu hang ni ba ujisu uladap ya tu lupa wong sa shibit arbit pinyu iya nga ba sa shibit arbit finom isu iya nga. Sa shibit arbit pinom yo iya nga ba sa shibit arbit pat pinyo iya nga kamut pinom isu iya nga hanrei pin sa yo i. Hanrei pin sa yo i. Shisha kalong kumta haba ujisu laki wagading pna hadin nang ta kay kabadya. Latep yu bat kumta kim yu isu yu try namar udan haga jingtep. Henry naga jingtep pat umi pat bat gisenran ki yu i biang ya u. Bat kababal gitu ya kata kawan syua ka jingdu, kawan syua ka jingyap, kawan syua ka jingdum. Bat hadin nang ta kawan ka jingsyai, kawan ka jingim, kawan ka jingkerku. Bagi senran onda haba kilayo i kani kidakin mau ya kata kaba utrai ukren. Sa shibit arbit finomi nga, kamon finomi isu findo nga, bat sa shibit arbit pat fin sa syembyang nga lane fin sa yo pat nga. Kata kadai ka ba utray u batay lupa ulayatu ya kisenrar ki jang u bat ka jashi sya kumta. Bat kalong kum juru ya ka jingim jang kita ki babut yu jisu. Mentah ba pibot ya u finomi ga ru. Pibot yu pi sngo kumba pi dulut ya ki baro pibot yu pi sngo kumba pi ya syakata ka jingtep sngo kumba la tep ya pi kata ka badum sngo kumba la dulut ya ki baro renga kwa ban ong fi la da pi do am kamut ba pi la do no asendan haba pi len ya ki baro kamut ba pi la dulut ya ki baro haba fi syakri yu Blei hoi haba fi syakri tikna gane ka wei pihak bandu lut ya ki baro. Pihak bandu no iki perlok ki jong pi ya ka ba pi ki perlok jong ka pertai. Ki perlok i ka ba pi ju sngo tenat menyedi banya bamlang banya lek kai banya lek sngo bhab gane ka pertai pihak bandu no ya ki baro. Ya ki jing di ki jing bam ki jing lin bas new ya ki ka ba pi le pihak bandu no ya ki baro. Pihak bandu te wat ya kata ka ba PPH ru. Let's say pila bandu no wat ya ka samla ka ba PPH. Ka samla let's say ka ba pila the men sim ba. Handai namar ba pi bot yu try ka ni ka brew ka kren ben ye fi ka ni ka brew kam nget fi ni ka brew ka sedang ban kentat ye fi kala ban no ya pi ru. Ka pang ka men sim ka sisya ka jinjar kata ka jingim ka jong pi namar ya kita ki ba pi ki no ya pi do no le se pi syakni no ka ba pi dan ru pi laban syakni no ka yeng ka sem ki jaka ki putai ka ba ka dei ka hok ka jong pi
let's say ka bahir pateng na kimi kpa jong fi na kita kimi mi dot jong fi na mar ba pi pediang yu try fi du no ita ki aka baro pisha kni no pisha shim no shisha snuk tang snopang renga kwa ban ong ni fi ka ni ka sngi ka ba menta u try un siew by lutksan ni pi sngo pi lutksan u try un siew ya kata ka by lutksan siong da ka tien pareng compensation ba unsa siew ya ka by lutksan mentala da ka sorkar ka shim ya ka jaka jong pi namar ba ka de ban chna surok na ban chna kuno ka project ka siew by lutksan ban ka kwa ban ong ifi ka ne ka sngi habala shim am kamut ba pi do la shim no ini gi ki na pi knang ba utrai unyo ban siew pat da ka ba kamba ya pi dan ki briu ki ba mda don ka pisa ka pilan re ki don ki jaka ba ka sarkar ka shimit ka jaka ka siew ki de ki kror ha ka shimit ki kala kror pati ki do ki song bla do ita ka jaka han re ki yo pa da ka pisa am hadu ka ba ki da lengo ka ni ki rus pa akan san ya kwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka ba menta la da la shim no ya pi Lani la shim no ita ki ka ba PP8 na fi do no ita ki ka ba PP8 na mar ba pi but yu jisu na mar ba pi 8 yu try na mar ba pi shakri yu aku apa nang fi utran sa siew by lutksan kan no un siew by lutksan aku apa pe na ka tien ka jong blei ka ni ka por menta ngan puli ka ni ka por ning kong na ka gospel ka jong u Lucas ka ni ka lanong ka ba khat pra ka Bible ka ong kum ni ka dekot ka ba arab khandai ka ong uti ula ong haki shisang ong api ba omdan ubala no ya ka ying lani ki kimi ki kpa lani ki men bo lani ya ka tanga lani ki khon na ka benta ka hima ublei ubanom ni ho pediang bun sha ya ka ta ha ka ni ka perthai sngi bat ha ka perthai ka ban sawan ka jingim bam jukut de uta ubala sha no lani uba no ru ya kita gi baro na ka bentau try uta unum du nong henry ka babal ka ong hang ni wong unyo pediang bun sha ya kata ha ka ni ka perthai sngi pada ka perthai ka ban sawan ka babal ka ong biang hang ni ladang apule Marcos kno mi sipo ka dekot ka balai po ka ong gum ni tanu ar phundai ong gum ni Henry ujisu la yatu bula ong shisha nga ong hapi omdon ubala no ika yeng la ne ya ki men boshin rang ne kan thai la ne ya kupal ne ka kmi la ne ka tanga ne ki khon la ne ki bri na ka benta jonga bat ka jonga gospel Henry unyo pediang ken chis pa sha ya kata minta hagane ka por ya ki yeng ya ki hinmen bo shinrang bat kan thai bat ya ki kmi bat ya ki khon bat ya ki bride lem bat ki jing le ben bat ha ka perthai ka ban sawan ke jing em bom jukut Henry shibun ki bashwa kin long khatdu bat ki bakhatdu kin long shwa Henry kita ki bubuk ningkong shwa yala di kita kin long khatdu Henry kita ki bapelong khatdu yala di ki babu shwa yala di khatdu kemut la lut la sa astang ka ba khendiat ne mdon shu la lut la du khatdu means la du on the la du lut ya kita ki aka na ka bentau tra kita kin long ningkong ong ka tien ke jong blei ka dan sa ka wei ka khot de hang ni nga ba nga puli nga ngobang hado kata nga puli no Matthews ru ka ni ka lenong ka ba khat khandai ka ni ka khot ka ba arpo khandai lai po ka babal ka ong gum ni ununu baro ru ubala no ye gi ying la ni gi men bo shin rang ni kan thai la ni yau kpala ni ka kmela ni ka tangala ni ki khon la ni ki brin na ka benta ka kerteng junga unyo shis pa sha ya kata ba unyo ka jingim bam jukut ru shis pa sha unyo la da fi shakri shisha yo utrai un seo by lutksan ya pi ka no un seo shis pa sha ha ka ni ka perthai ka ba pipi dang imenta but un seo ru da ka jingim bam jukut ya pi ha ka ta ka perthai ka ban sawan Unai fi ya ga jingem bam jukot ban hang ta le palat finomla ban muddur kat noble train kor kui fi tading ta ko ban ong fi ga ne ga sngi ga ban tala da pi ya apa ngi jinjen jar apa ngi jing na mar ba fi bot yu jisu le si ki
ki bayeng ki basem ki jong pi ki kor ki kha ki jong pi ki si pi namar ki ong ya pi ba fila shahi kai bakla ne bla sha lam bakla ne fila shubut bit fila shule bit ni la sha ong ba fila klim niam ne kum ta tar ki ba kum kita ki ek baro ki nyo ben ya fi ki la kentat ben ya pi sha be na yeng utrai un siu bul kesan ya fi utrai un siu bai lu kesan ya pi tadeng ta kwa ban ong ya fi la da la bot you try buat new lock ba pi it teng open stop dia pi mut le ginseng na mar ba pila mat you try men shua fi le party bat wow comment men shua di lang bat comment re men ta fi ong an ginseng am khang ya pi hayeng le ne khang talaru ya kata ka duli le ne ta armari ba pi bo jan ba buri ki jan jong pi ule at ule phoi ule dom ule bitar ya fi uberngem uberset kwa ban ong ye pi sngo kum ba pi do no ya ka tahan renga kwa ban ong ye pin sayo apat ya ka jing it ka ba shis pa sha na ne vlog jong pi le se men shwa u it ye pi khndiat re namar ba pi shakri be you blay pi sngo kum pi la do lot re pi pen triang ba pi shakri be fin pen jam ya ka ta ka men sim ka jong pi le fin pen jam ya ka ta ka jing it ka jong pi re pinang ya pen but haba fi pen naka bantau try kini ki bor jing dom kin pendem but fin sayo baka jing it pinyo shis pa sha laga dai naki kimi ki pa jong pi no tengal ne naka tengah ke jong pi ne nano pin sai bo try un pen kala khongpong ni kata un siu shis pa sha un siu da ka ba batam da ka ba kin sai tam un siu ya pi da kata ka ba hadu ba pinda lengo namar un le palat ban ya ka ka ba pi pan un ai palat ya kata ka ba pi perkat kat kum kata ka bor ka ba trei ha pi ka aban ong i feel da pi you try ka don ka bor ga jong blay ya ka ba pinda you itat i kamba age jong hagani ka protes ngi nga kren ya ka ni om banga syukran ringa da mat aga jim ga jonga bat nga kren ya ka tarban pen slur ya pi ba ha shakri u blay un siulut ya ka bai lut san barok. Tadeng tawan ng slide ya pen ki jingle jong jingem bot be you try fin nom ba be dalele pin nom ba be tat lano namaru ne utrai bangi ki shakri umde utrai ba klem akor umde utrai bam danjing snow la fila bot you am shisha ka donut jong am ka bot ya pi ka jing ba ji snake jong kan bot ya ka jingim ka jong pi pinda yo itat bo blay usio ka ba lutksan ya ka tabaro ka ba fila do un sio which is pa sha ip menta bat ga jing bam jikot un ai fi ngin ai ngo yo blay na man ka khubor ka ni ka sngi ngai ka long ka jing ai men sim ya pi ngai kan da long ru ka ba utrai pendap ya ka taru na ka benta jong fi ngin ya dwai ka ni ka por ka ba menta try nga ai ngo ba ka don ka ktien ka jong me try shibit arbit ngin mi isyo iki henry shibit arbit ngin yo ilut begitu ki bangilat do ngin yo pediang lot but try the shisha kar khu ni khon ki jame ki biya ipede ki jingle ki jinjan jar na mar ki shakri ya me na mar ki la rai ban bot ya me shisha ka perthai ka long persha ya ki kumba ma ong te try meladep ya thu lupa kumba ka perthai ka shun yang akum takan shun ya piru wang u jisu but la da phila sha shun na ka man ta ka kerteng ga jong try kam dai phi ban sngosi kam dai ya phi ban khuslai ka bible ka ong ya ta hallelujah ba pin command ba pin shat command ru hallelujah namar ba pin yo shibun kan nong habneng ong gaktin ke jong blay try nga dwai men kar khu ya kini ki khon ki jong me ai bor ki ko try ba kinang la ban sha shitom blay ya kini ki baro hagane ka perthai namar ngitip ba men sa siu bai lutksan hagane ka perthai ya ki bat hagata ka perthai ka ban sawan try ai bor ki khon jemekin command ba kin shat command ba ki sha la ben ki sha kan tat ben ba ki sha keren ki ktien ki ba thala thalen ki ba shakren ki ki ktien ki ba pen so si ki ba pen thang ri ki ta baro ki ba lam le rong ki ktien ki jome try to command ba shat command mar ka ba kraw ka bainong jofia ki beneng ong try hallelujah nga dwai nga de ker khu ye fi ka dwai nga de ker khu ka teng ge jong jisu long ki ba ye sha long ki ba ye ni hadu ka bakot try una ker khu ka teng ge jong jisu amen but amen hallelujah de ka khon samla piyat lambaga ni ka lenti ka bakum ka ni mat kuslai shakri ba you blay la tip kum no ba
un sale da ka bob hatam ya ka jing em ka jong fi lengba ka jing IT ka jong phi la da ka yeng ka pat IT ri lemba ka jing IT ka jong phi lemba ka jing ai ne ka jong phi ka yeng baro kan sawan ja ka jing pen em baro dar ki bahiyeng ki jong phi ki ba jan ki jangai baro kin wan chau Jesus Christ kin yop priang ya ka jing pen em angai tran ka khui fi ka ni ka sngi wanam ko slai Shai ngok lepai ke bo blame le ka jing jong phi ko blai shibun ngin sai sempat la shai ka sngi blai nam ta ka brom jong amen but amen